Kari star cement nang de. Nang tadi nang sikatu phadar tayar suda kari rim suda. Te kane wan mem de pynemkam ki ini tang wa ki tayar ku dang biang thret mo kam tu. Te ku dang biang hi ki tayar. Man pan tayar ki nong. Ka sar la li loi ki di ini te ei ki i te li. Mem ei ki di thymme la nyom hoi de ka tang di hoi le ku liang ni. Ei te ei ka di thymme, nam shu ei ka di thymme. Te ka itu ei ka. Te ne ka sngi parking ka la da dap full nam ïa thaw de. I kari star cement ïa dang wan den. Da phah ki sa srok bek mem de phah ka, to mem hap load ka. Ong kam pynhap load ka, ka sar yang ka da ka rel pynhap ko rel se. Te mem pynhap ka te khnia ka ïa ka full na ïa. Em ïa mih VR. Tang mih bon em re. Ïa, ta kan oli klam phah mih i jar jar nambar. Te i la paralok naduh tene step ñiaw je poi heini. Te haduh kata mem ïoh load da kot ïoh thiah da kot peit reel la lut ka net peit reel la poi Insta ni ba se te da. YouTube la sñiaw bang de ko peit mo jo se jo peit. Te reel la ni peit ïa poi Insta wa wiar ïoh ang wiar se te. Te da lut da bun ka net wa da la tang. Haduh kata yung pu ïoh pynhap load. Unti paralok ni i daw mo to na lum chnong sini u kit u mar syrkhei smat ha mo ïoh load. Te ïoh la pynhap. Tang wan ini sai tai wan syrkhei u slem ko. Ho na liang do da upload do ïoh salan na sir ma slem ko u yang. Te haduh tang u yang di o ïoh load le syrkhei u slem ko se. Te daw ma um tip ni daw ni tai sai ni syrkhei smat ko mar kan phulut ko ni tai kram ba ka du che. Ni sai tai wan de rap ko ma. Ni tai ni sai muyong ni te ni du ya ke tu khanda pa dar wale. Te bun muyong hi te muyong ni ba wa chi time em ba nu mun te la hi muyong simi khala yar ba ya kalam er boy tang ki muyong bun la khli ka ta si le ni sta. Te kam nu bun de kamar mi khala ya la si ni ma. Nti ba ngan ti bi da sa lendet yang company u kit na kamar na i ba si ti. Te kam ong u kit i u cement le na lum chnong u pynhap i chini. Kam ong kini ki nongkit cement hei jo i dor u dai di sini. Te i le kit cement i pon na lum chnong dai pon si i Meghalaya le hei jo i dor. Du i thied saman i customer. Te ïoh ka daw ko re sa dei nong company u bun. Te ïa ïa ong no. Ïa ong wa de ïoh lad hi ru chong ha chna ha ri ïa ong i ïa wa i lad ïa wa he tendit tendai. I thanai ni he san ïa ma. Te mynta paralok man boring ïa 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 nga sa sini. Mynta dong nga bun ngini ki la ko ïa parking sini bun bak te no. Chit la chit pyrthai sini tngi la tngi ti menu pa sum phen ïa asum chitaran hi sñiaw bang kum sini bang kum sñiaw bang kum spar khat ti la ni da. Ma hari da hari la jong hi la karaman la chita jor sñiaw bang ka. Dai te ïa u psia ïa kanu je ko te ri dang le 10 50 je. Nai te ïa ka psia lap sakai wan nga tene step smit smit ïa ka pait. Lai. Inu. Oh, ste. Te pait liang salan ni mo kar thaw i. Te paralok ka ma da ïa video ka te lai thaw kata le ha kani ka kata thymme mo. Le ni ka na ïa kata mo. Te kata ïa u la pynhap le sa ka lip thymme hi. Ka na ïa lip no ko na dok na te na kit le u lai na ka liang ti diang. Te u pynhap hi te. Ngai skhem ar bun kari. Te ïoh ïoh smat pynhap ïoh la liang di oi. Lane ho pynïeng ïa ki ka cho pynïeng ïa lane phah ki ka do phah ka trip le. Tang ïoh chwa de pynhap ïoh TV sinu phah ki te rap sa suk machine sa.